Menta kalade kapor menmiet. Balai, pilih ayu hangnya surak bekenja ala kata kapor. Ke kebalajia. Kata kentai ke ong. Hoot ngandangwan. Henry utang upulit ubagerdang Carlos. Ula ong. Hoot. Hagane kapor balamit hasurak bekenja. Pilih ayu hangnya. Pidai mano. Kata kentai kala jawab. Gerdang jonga kadai Alvarin. Ngadai ke nurse batrai ha hospital. Menta ke sengi ke duty jonga kelakut. Sengau ha pelat ngamut lej pai sayang. Carlos ula ong. Kane ke surok kalong ke bama ha kapor menmiet. Balai piyat barway. Ka Alvarin kala ong. Sengau ha syak yang nga balik no. Balai pilih ayu yang nga. Pelat yang nga. Carlos ubat scam yang kekti jongka. Ong artat. Menta pin omlet shano pidai ban pendap dia ka jingkwa jonga. Ka Alvarin kelatiang bat kelamare syakmat. Inspektor ula ong. Sange ngan syaya pi ba pinlet. Ka Alvarin kelamare syalinti klau. Henry kelakum jentut ta umau bat kala Ki janpong jongka kilabit kendau. Carlos ula poi marmar hajan jongka. Ong artat. Menta don mano ru ban plat im yapi. Lada pim sengap yang ngan keno ba pilek kam bakla. Bat ngan set yapi syapatok. Ka Alvarin kala ong. La biang ngan petsyu ngan ngek yapi. Henry ngadon ke way ke jing Carlos ula ong. Yatu hanga ke jing ayu kata. Ka Alvarin kala yatu. Ngadai ke kentai belayap lok. Kurim jonga ulayap. Ngamdon mano ru hakane kepertai. Bat lada pi imon shisha yang ngate. To ayanga bangan long shua kum kanong tray haying jong pi. Bat hadin ngan salong ka jong pi si junom. Hakata kapor. Carlos ula pelat yaka. Bat ula yang sipang. Ula perkat. Balai kane ka kentai ka kwa banlong kanong tray haying jonga. Henry ka jing pabriu ka kmat bapernai bat ka jing itenat jong ka Alvarin. Kelapan kuat syuk ya kada onut jong Carlos baladap da ka jing trang ba unyo ya kata ka kentai. Ula ong. To ka biang Alvarin. Ngan bu ya pi kum kanong tray. Henry ngaru ngadan ban ong. Pihak ban but ya kata. Bat ngan pendap ya ka jing kuat jong pi. Bat pi ru pidai ban ku ngu kat banga ong manga. Namar ka dur babriu jong pi. Kapan kuat ya ngadik bangan long ujong pi. Da kababuri ka jing temu kabari jongka ka Alvarin kala ong le ka bapimon. Carlos ulek syakmat utur hajan jongka bat ula kedop ya ka Alvarin kenrup kum umrat. Ka Alvarin ka sengap jar. Henry Carlos tip bakadai ka Alvarin ha ka jing shisha. Bat ka ka jing temu jongka ha ka ba kam shepting shu ya Carlos kat inspektor. Carlos ulaya lam ya ke Alvarin saying jong ha kaba ka syong ka kemi bat ukpa bat upara badang rit jong Enda kila rung haying ukpa jong Carlos ulah keli. Kun ke kene ka kentai kadai mano bat keli ayu haying jongi. Carlos upay ka Alvarin sipang ulah remuny bat uong. Pa kene kadai kadong tray thamai jongi. Ulah ong biang imay itat pa nakikam ying. Kumta ngala perkat banwan rat nong yarap naga benta imay. Ukpa jong Carlos ula ring mensim jeliu bat ula pet benia ya ka Alvarin. Hakata ka porhi ka kemi jong Carlos kalami na kam rasyad. Kalayo ya ka Alvarin bat kala ong naga jing kemen. Wakun kat no pisu marbhaya nga. Bat kam sipang kala ong ya ka Alvarin. Wan siya kam rasyad ngan batay ya ki kam hapi. Ka Alvarin kala ko ungu kli bat klabut ya ka klam ong ay. Ka Alvarin ka don jing huslay ka bapaw hakikmat jongka. Ka ba ukpa ne ka kemi jong Carlos kimshim na yo na tip. Ka ka ba ukhun jongki ule. Ha ka pormen mit ka ba ka jing jar ka don haying. Carlos ula khot buri ya ka Alvarin sa kamra jong Da ka ba ong ka trekam. Hangta ha kamra ula ya kran bat ka. Ula persyang menpengop ya ka ha ka kam sniu. Bat ula snow sarong ya ka buit senti jong Ka Alvarin kam sim la sya na ngop ya ki jingmut bas sniu jong Namar ki berro da ka jing jenjar ka badap ha ka do onut jong ka. Ringkat ke durkmat pu samerki. Henry kam sim la penpau
kaba dan batip jaka jing temu kaba he jongka. Haba Carlos shim la don haying ka Alvarin klarung shakamra jong u. Bat daka jingerman kala wat haka almari jong u. Kala liet yaki cover singkli ka pej yaki drol. Kadang wat yaki aka lese ka jingtip kaba he ne ka aka kaba kongsan bakan yo. Henry kata kaba kadang wat kamshim lalap. Kadai ka Alvarin kawan nang no. Bat kawat ayu haying jong u Carlos. Don mano ubatip ya kene ka jingwat hadu menta. Haka weipat ka janmit ka yeng ka long jar u Carlos ulalay duty. Ka Alvarin kadang wat jingwat hakamra jong u Carlos. Henry kensan kalayo ka kli bapau tang ka serniu bayang hajan ka jingkang. Uday ukpa jong u Carlos ulapet jar yaka. Bat ula perkat benya yaki jingle jongka. Hadin kata ukpa jong u Carlos ulalay no klam ong ay tang shikin tienro. Kado nut jong ka Alvarin latit stat shipang. Klatip ba ukpa jong u Carlos ulayo yaka. Bat ka way ka jing perkat tamay kalami na ka jing mut jongka. Kala ong halaman sim ba enda u Carlos ulawan pai. Ukpa jong u siya tu ya u. Henry ha kata kamit u Carlos shim lawan pai siya ying. Haka step kababut ukpa jong u Carlos usyong haka syuki bat upule ya ka kot kubor. Ka Alvarin klarung syakamra ka penku ya kamadan. Bat shwa makan trekam katap ha ya laka janpong jongka. Bat kelapen bek ya usnyu kli bayong jongka. Ikmat ukpa jong u Carlos kila kumpet kensan yaka. Da kabayo ya ka jingsan niya bat ka jingyang ba itenat jongka. Kado anut jong u kalaki. Henry ulapen scam yalade, bat ulami no nakataka kamra. Henry kadurkmat kebalaburi ha kadurhabriu jong ka Alvarin, kila sa ha ka jingmut jeng perkat jong u. Ha ka por janmit, katba ka Alvarin kadang sa yaki kiu, ukpa jong u Carlos, ulawan bandi Ka Alvarin klariki ya u, bat klapeteng biang bantre yaki kam. Don ka jingkring kabaper ha ka jinglong bajai jong ka. Hadu ukpa jong u Carlos uladi kloy ya ka bat ulalet no. Ka kemi jong u Carlos kalisa kaino haying jong kiba haying ringkat bakukun batang red. Ka kemi jong u Carlos kasanya yala ukurim ka ino i ukpa ringkat bat u Carlos haying. Ka durkmat babhabriu jong ka Alvarin kelawan pau biang haka jingmut jong ukpa. Haka por siteng mit ka ying kelalong kenja. U Carlos pat wan pai hadu kata kapor. Ukpa jong u Carlos ulatia akamra jong u. Henry shim lanang yo tia. Kadurkmat jong ka Alvarin kamshim lami na ka jingmut jong u. Ha kabakut ukpa jong u Carlos laksha syu ban syu sngap ya ka jingtrang jong u. Ulami jar bat ulalet sa kamra tia jong ka Alvarin. Ka jingkang ka pli kendiat ka Alvarin ka tia ha jing tia. Ka kmat ka pai sa way kumba klayot tia. Henry ka tang syu sngaw ka jing sawa klas ngutu bat klatip ba ka jing temu jongka klatrekam. Bat klapu samerki nala karemyang sentur jongka. Ukpa jong u Carlos ularung sa kamra tia jong ka Alvarin. Kikti jong u kibala kenyo ula serpai ya usnyu kli jong ka Alvarin. Kensan ka Alvarin ka pai kmat sa u. Kikmat jongka Kidon ka jingyale ka paper bat ka jing syampang. Henry ka ka jing temu jongka don batip. Bat kala kedop ya ukpa jong u Carlos hakikti jongka. Bat kala ong ya u suki. Pilong u jonga. Bat ngalong ka jong pi. Bat kane kamde ban pau hano. Ka Alvarin klariam tang ya u Carlos. Henry ya ukpa jong uru klariam. Ban pengat hakajar. Namar ka jingtemu ka basisha jongka kadang buri kat hadu menta. Ha ka way gamit haba u Carlos don haying ka Alvarin ka lej biang hakamra jong u. Banwat ya kata ka jingdon kam bakam patyo. Bat ha ka ne kasin kala syam ya ka jaka buri hapo ka krum jingtia. Ka donut jongka kala kenda stat bat kadap da ka jingkeman. Ka Alvarin kala pej bha syapo. Bat klasyam mika dur jong ka kena kentai bat u loket. Hapo jong u loket, don ka dur jong u lok jong ka bat kawai ka kena kentai.
Kaba baro arngut kirki bat kikemen. Ka Alvarin kelasong bha yaki haki janpong jongka bat kami no na kamra. Hadien katu kat nesngi u Carlos ulawan pai. Bat kumba julong ukhot ya ka Alvarin sya kamra jong u. Dakaba ong ban trekam. Henry dakawe ke jingtmu ula persang ban atak ya ka kum umur siang ubatangan. Gensan ka Alvarin kala pensange ya u. Bat kala ong. Hakapor ba pi pimdan haying. Ukpa jong piru ula atak yang nga kumnehi. U Carlos ula rekhi. Bat ula ong ya ka baka syutok. Ha kata kapor hi. Ukpa jong u Carlos ulet rung sya kamra jong ka Alvarin. Henry umshim la syam ya ka. Bat ula yo sngau penban ba ukhun jong u Carlos uyakran iej bat ka Alvarin ha kamra jong u. Ukpa ulet rung ha kamra jong u Carlos ulap baki don lang ha kamra. Ukpa ula sngau tu baka jingkular jong ka Alvarin baka jingide jong ki menta kelami sabar. Bat kelami ke jingyan niya ha padang ukhun bat ukpa. Ukpa bat ukhun klia tu halaki jong ki daw. Ukpa umnge ki ukhun ru umnge ki ukpa kila syok jing iye ka Alvarin. U Carlos namar ka jing benut bat syannya ya ka Alvarin ula ong ha ukpa. Pa lakat ni ka arta pila jan yok sekakardan pa iye. Henry pidang nut ban persia samla. Baro arngut kila ya penram iwei. Ka Alvarin kala ong ngadai tang ka jong u Carlos bat nga iye ja u. Ha ka bakat do ukpa jong u Carlos ula ong. Mino nakaying jong nga ringkat bat ka neka kentay jong me. U Carlos ula mi ringkat bat ka Alvarin. Syabar ka ying ka Alvarin karki da ka jingkemen. Bat ka jingyele ka ba shisha menta kalasdang. Ka Alvarin kelaya lam ya u Carlos syaying jong ka kang ya ka jingkang. Hapok kamra don ka way ka long kemi ka balakam teman. U Carlos ula keli manu ka ne ka teman. Ka Alvarin ka ong ka day ka nong trey jong nga. Ka Alvarin kelaya lam ya u Carlos ha ka kamra ha ka baka way ka kena kentay. Ka ba syutya klem ksachu ka jaw tang ki umat. Ka Alvarin kala ong ya u Carlos. Kani kalong kajing ais ngubha jong nga ya pi. U Carlos ula kendet haba uyo i ya kata ka kena kentay. Bat ula syeptiang bha. Ka Alvarin kala ong. Kani kalong ka Benita ka kun jong nga. Ka kena kentay ka ba mela tombor ya ka ba sniw da ka jing iye ka ba lamler jong me. Day mame bat ukpa jong me. Bala tombor ya ka jing im jong ka. Ka Alvarin kala panpaulot. Kumno ka kun jong ka, kala kelalong kum ka met ke bala yap, Henry kadang im. Ban ai ka jingpin saja ya u Carlos pati ukpa jong u. Kumno ka Alvarin kala temu ban syem ya ka keput ke babiang. Ka Alvarin kala pen i ya kisaki ba kala syem ha ka kamra jong u Carlos. U Carlos ula persang ban tombor ya ka, urki arsap, u ong ya ka. Pinle ayu ya kini kisabut, om don banget, kumno pin shisha. Ka Alvarin ka rekhi bat kala ong. Om day bayo asngaw tang mga ikane. Ka khot altat. Sar alewan. Kipulit kilarung sipo iyeng. U Carlos utap da jing kendet. U Carlos pat ukpa jong u kila syak kemno ha kipulit. U officer rang ba. Ula ay jing yaro ya ka jing slur jong ka Alvarin. Bat ula kular ban ay jing yarap ya ka nakabenta ka kun jong ka. Ban pak sumar. Hadin ba kipulit kilalek ka Alvarin ka dem harut ka jingtia jong ka kun jong ka bat ka duwai ha ublay ban map ya ka nakabenta ki kam jong ka Alvarin ka bitar namar u Carlos upen biik ya ka Benita da ka jing iet lingba ka jing tumu ka syukor jong u bat ukpa jong u Carlos ru utip bat yo i ya ka ne Henry upen buri ya kata ka jing shisha barok. Da kemi jong u Carlos habak la tip ya kane ka kubor kala bitar bat kam sim na let mi ne ajing yarap ya ki Henry kala ong penban ha ki bor bahalor ban set ya ki ha patok jiunom kading jong ka jing syukor kala lep bat ka jing syai jong ka hok kelas dang banting syan lada sotunat sngau bhalat share comment bat subscribe ya ka channel.